Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ha kawai ka jingja ka ba penkendet bat penbitari ki babon. Lai iling ba ka dorki ka ba yo ring dor da ka CCTV. Kawai ka Longkmie bala no karta. Kala syai ki Bahaïing jongka dak balik bu ya ka Harud Surok. Ha ka than Kishun Daspur ha Uttar Pradesh. Kat ba ka dang Hapdeng ka jingshitom ka bajur ka belajar nin kemir sengi palai. Kani ka beriau ka dei ka badan haki karta hanyo pau haduk praphausnam. Lalap ya ka daki dong shong shnong. Bat ha bala pentip syaki bulit kila penkit no ya ka syaka jaka sumar. Hak bahadian ketukan nepor kala Khlad no. Hak durki bala yo ring lingba ke CCTV kamera. Lai ki angut ki kentei de ke jingarap u driver jong ka rickshaw. Ki balara ek de ke Longkmie hak de ke jaka. Ki pulit ke lethu bakat kum ke jingu lingba ke CCTV. Lai syai ki angut ki kentei ki bala let ban bu ek de ke Longkmie ke badan Hapdeng ke Jingpang bat ke jingtlot ke bajur. Hajan karut Surok. Hadian baki lakit ya ka de ke rickshaw. Hadian baki let bu ya ka hak de ke jaka ki lap headback. Lam depan jingarap ne pentip haki bor bahalor. Kadkum ke jingat hu ka khubor na ka India Today. Kate ka Longkmie ka dan Hapdeng ke Jingpang ka bajur. Bat kamla watang ban krenru. Kamla tang banyat hu ka kerteng ni ka jaka sa jongka. Haba ki balap ya ka kila persyang ban geli ya ka. Hadian kani kini nong shong shnong kila pentip no haki bor pulit. Hak baki pulit kila poi hak ka jaka bat penkit no ya ka Shadhar Shan Nagar Medical College. Hak bakala Khlad no namal ka Jingpang ka bajur. Ki pulit menta kidang penong ke jing toket lingba ke jingyo ringdur naga CCTV bantip ekite ki arngut ki kentei balik bu ya ka hak te ke jaka. Ki pulit kila penpauru bagi nei beteng ban wat ekite ki arngut bat ban pen shitom ya ki dak benting kena basyan ansala ban lab no ya ki. Kumjuru ki bor shnong kate ka than kila kerpat ki pat ba balada ki ithu ne yo jing tep shapang kate ke Longkmie bala Khlad bat ya kite ki ba e ya ka makinwan shakmat ban yathu.